Kini ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de merinong kanti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jeng ka khubor mentang step. Menteri Rambado Kari Narendra Modi unit arsngi sha Uzbekistan banyashim mentah ka dorbar Shanghai Cooperation Organization. Anya kran ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam ha ka sin ka baar ban penbet ikijing badang sa haupot usam ha padeng kini ki artli ki jela. Pensnau Menteri Ketenaga Transport buat ada sakit lamari hak yang bertauan baka sarkar kadang persang ban penbha biang yi surok ki bala julor na kajing tua khendau bat kajing sli Pendong kerteng Menteri Ramba Abadim ka Tripura Biplab Kumar Deb banyakun ha kajing jet nau mikmat thamai sya ka yang bertauan Rajya Sabha na kaseng BJP. Ki khubor ki babnia Menteri Rambado Kari Narendra Modi unit arsngi sha Samarkand jangka ri Uzbekistan ha ka santrik mata ubenai banishi mentah ha ka dorbar ka baar fuar jangki nongelam ri ki badan hapo ka Shanghai Cooperation Organization SCO. Modi unlet sha Uzbekistan da ka jingkhat ngobha jong Presiden ka Uzbekistan Shafkat Mirziyoyev balak milinti baki nongelam kin sekren halor shibon ki matrekam ba kilala ban pendem hakini ki arkhos nem baladem barkan sadon ru ka jinge tai halor ki wei pat ki lat trekam man pen khlan ya ka jinge dekam ha kalawai. Menteri Rambado Kari Narendra Modi menhin kasi ulo ong ba kari India kadang persang man penlong ye kari ka baklan bor ha ka jing penroi ki jingri ki ba aidon. Ha ka por ba pli perdaya ka International Dairy Federation World Dairy Summit ar fuar ka balalong Hanoida Modi ong bala ithu ye kari India kum kari ka baklan ha ka jing bon ki karkhana penmi jing bam na ka dot ban ye ka baklan ha ka jing penmi shibon ka dot. Ulo amru ba ka India kala long kari ka balado ha ka parthai barok away ha ka jing penmi jing bam na ka dot da ka jing persang ka barat ba jong ki karkhana rin ban ye trelang. Menteri Ramba ka Meghalaya konat kesang maula pentip ha ka yang dorbat hawan ke jela baka sarkar kan sepersang ya ka jing kren ha ka sin ka baar bat ka sarkar Assam banyak penbet ya ki jing ha pot usam ha pedeng ki ni ki artli ki jela ka barang sa handru tli ki than. Hawa jubab ya ka jingkli bala kali da MLA ka TMC George B. Lingdo Menteri Ramba ula ong ba an sekren bat emir jingut shwa bat ki ken hon ki ba pher ha shwa ban shem ya ka rai ka ba khatdo. MLA ka TMC ula kan no ba am shem la kan thop ya ki ba bon ki ken hon ha ka jing kren penbet pot ba ka Assam ha ka sen ka baningkong. Nalor ka ta ula ong ba ka KHADC bat ka hima melim ka persha jur ya ka soskular bala soi bat ka Assam. Menteri Ramba ula pensyai baka sarkar kala shim ya katika rai ka bajuat kanang banyak pen waino ya ka jing ha upot usam ka balane slemba ula penti kena ba ansa perkhat lang ya ka jing angnot ba ka jing sngo jong ba bon balang ha ka ni ka jing kren ha ka sen ka ba ar bat ka jela Assam ha ka dorba jogi dorba thawan ki jela Meghalaya ka badang yat mentau MLA ka Trinamool Congress uba George B Lingdo ula penni ya ka mat ya tai halor ka jinglong ka ba isang sot jeng ki surok ka jing plot ha ka jing penyat ya ki kali barkum jo ka jing bambot renti ya ki an transport ha ka ni ka jela Menteri Ketenaga Transport uba ada sakit lamari ula pensngau ha ka yang dorba thawan baka sarkar kadang persang man penbha biang ya ki surok kali ki bala julor ha ki jing tua khendau ba jing shle ha ka jela dang shen Shushu lai thuru bala bo ya ki riu shampang ban khmi la ka don mi em ka lat ban tei ya ka dam ka basan spa mitar hawa umyam namar ba ka thi ka dam ka badan menta ka dei kala dei por ban pen thamai no nalor ka tau ong ba ka sarkar ka shim ya ki lat trekam ki bathamai ban penduna ya ka jing khapnya kali ha sor Shillong ha Meghalaya rimut ki bri kli thamai ukhyang jing pang corona menhin ka sngi bat ki active cases sakani ka jela menta ki don rimut ha ka juga si ki don rukhat arngut ki wei pat ki balalat nyok nyang jingpang ka jingko jingki brio na ka COVID-19 ha ka ni ka jela ka long kandai pusau hajar pras pa prapu arngun ba ka jingya brio na ka khlam ka long shi hajar hnriu spa khat khandai ngot tat hadu menta san hajar ar spa ar phuai ngot ki brio na ki benta ki pher jong kari India ki le thamai ukhyang jingpang corona mentnen ka sngi ki active cases ha India ki la her menta shaka sap hunyo hajar shi spa nyo phunru ngot san hajar khandai spa nyo wei ngot ki nong pang ki lalat na ka COVID mentnen ka sngi ha ka lengri India kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong
Menteri Rambak Barim ka Tripura Biplap Kumar Deep Menen ka Sngi ula pendung kertengi la dia kubu kertong ke BJP banyakun nak benta ka jingjit nomi khmat thamai syaka yang darbat thau ain Rajya Sabha ya ka bela bos ngi men penlong ha ka arpu artrik unai lur ki bela senang ya Biplap Kumar Deep ha ka te ka jing pendung kerteng jong Menen ka Sngi kilong Menteri Rambak ka Tripura Manik Saha usembut Menteri Rambak Jishnu Dev Burma ke Menteri ke Sarkar India ka Pratima Bhaumik baru Presiden jong ka BJP ha Tripura Urajib Bhattacharjee Biplap Kumar Dev khun hakan election namar ka jing hershuki jong Manik Saha ubala shimtino e ka jing nong helam kumu Menteri Rambak ke Tripura. Usembut Menteri Rambak ke Meghalaya ubadai kmi ya katanat boarding elektrik buat Presiden Tensong ula ong ba ya ke head office jong ka North Eastern Electric Power Corporation NIPCO kepada Shillong an ampen ria sya Guwahati. Ba HM Shampliang ula kedau bakat kum ka hukum bala penmi ha ka arpusan trek ujeli menta usnem la ong ba buni ki office trek kam kongsan jong ka NIPCO la pen ria na Shillong sya Guwahati. Ubat Tensong ula jubab da ka baong ba ula shimkia hidadi ya kini ka kam da ka bay krem ki bor ki bah klido jong ka NIPCO hadien balami ka khubor pen ria ki office trek kam ka NIPCO na Shillong sya Guwahati. Uba Shampliang la kedau shishu ba managing director jong ka NIPCO usyong ha Guwahati ba rukmi ki jing tre baro nang thi baru Presiden no pensyai da ka baong ba ka NIPCO ka doni ka office trek kam ka Shipor ha Guwahati ban khmi ki project ki pementa ha Arunachal Pradesh ba ki we ki jela jong ka than shatai lam mi Haka wini ki jing jar ki basmo shirkai ki jing persyang men penyabiang ya ka hok samut ki koidi ki badang dan hapok ka jing sya bisha ba ki bala lat pet na patok kila sya bom yap ha shangpong that nuthlong ha West Jaintia Hills District. Ki samut ki koidi ki kentup ya u I love you talang lodestar tang shidor ki dekar bat recommend nang lamare. So wai pat koidi bla tip kerteng kumo ramesh dekar ula lat pet na kti jong pajbhur bat bitar Henry kamadian ula Uhia pula jong kata ke district ubidi mara ula penting kena balayo kemya u. Kita kisanu ki koidi ke la pet na Jawai district jail mensing sejan ringkat umarsan ki tariang ubala syasat along hadien ke jingsha rai pendam kat kum ki kendon an posko. Menteri ki kampo yang ke Sarkar Jela bala kemen rumboy ula pentip ha ka yen darbat thau an menen ke Sngi bala ujor percaya sanu ki syakri jong ke Jawai district jail bat mentala sedang ya ke jing toket ke babnya. Menteri ula kentui ki nong song ke jelaban amishim ya ka anya kati la jong. Hakui pa ku khubor ki pulik la kem san mut ki shakri jong ke Jawai district jail namar ke jing de ko trekam ki blai lam sha ka jing lat pet jong ki san mut ki runar. Ka Trinamool Congress ka ong ki jing jana do ka jing lat pet jong ki koidi ne patok hado ka jing sha bom yap jong ki ka pan pau ka jing tlot jong ka jing eda ba jing singan ha ka jela ka balong ka jing ear ka ba kraw ki nong song ka jela. Unong ilam kaliang persyaw ba George P. Lingdo ula penram juri ketika jing lat pet jong ki koidi na patok berkunjuru ka jing syabom yap jong ki ha West Jaintia Hills District da ka baong baki pulit kila aila de pajbhur ban shim ya ka an hakti la jong. Kabuabina district ha West Jaintia Hills ha ka kurwa bala penmi menen ka Sngi kala bo e ka jingir pat e baro la ka dai ki rushimet ni ki kin hon trekam berkinang ba shnong ki badan ka man ban wan ai sakhi halo ka jing sha bom yap jing ki samut ki koidi ki bala pet na patok bat ki bala yap ha ka khatwe tri unai lur arhajar arpuar ha shangpung ki to ki badan ka man wan ai sakhi ki la ban let ka kamra jong piki boro MCS additional district magistrate West Jaintia Hills District ha ka kamra shispa arpo ka badan ha kamala ka baningkong. Kajilang ka baningkong e jong ka District Health Society Deputy Commissioner bathamai jong ka West Khasi Hills uba garan LSN Dykes kala long nin ka Sngi ha kamra jingilang jong ka office ka DC hanong ston. Ha ketika jingilang lai keren halor ke program ki per ki bede be ka kwat ke kya ki ba kanthop ya ka MCH ka National Vector-Borne Disease Control Program ka Pradhan Mantri Matru Bandhana Yojana PMMVY bat ki we ha ka jingkran matphang jong Deputy Commissioner ulapan pau ka jing sukya halor ka jing mamwan cha khamat jong ki pat ba ban shimi ki jing toy na ki scheme ki bubon chat Uang Malaysia kini kalau bandai nak kajing mamyo jing tip jong ki syafang kini kilat ki baka Sarkar ka ai namar kata ula banjur ya kajing nan kam ban pen khlang ya kajing ai jing kai jing pen bana pat ba ka bakhamba ha ka baide bat kini ki scheme ki ba pher katu kini ka khubor kala kut kala wan shpi na ka All India Radio Shillong semua maman apan mentase ke program ka banbon